theh ka jingkyrkhu hapoh jong ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Lyngba da i Pastor Ankit iba wan ban pynlong ïa kane ka festival hapoh Bhoirymbong. Shibun ki mynsiem kiba la jot ki la kylla bha. Uba sniew u la kylla bha. Uba tuh um ïuh tuh shuh. Uba klim um lym klim shuh. Uba dkoh u la ïaid. Uba matlah u la ïohi. Uba kyllut u la ïohsngew. U bym nang kren u la nang kren. Kiba pang kiba shitom da ki phew phew snem ki la ïeng. Ïaroh ïa U Trai. U Blei u dang ïeit haduh katta katta ïa kane ka jylla Meghalaya ka jong ngi. U sei kum une u synran jong u. U phah ïa une u synran jong u ban wan ïuh kjat hapoh jong ka jylla Meghalaya jong ngi. Ngi tip ba ka jylla Meghalaya jong ngi ka dei kaba bun jingpang, nga lah ban ong, kaba don ka bun jingpang, kaba bun jingtuh jingthim, kaba la jan long kum kata ka Sodom bad Gomorrah. Hynrei U Blei u dang ïeit ïa ka jylla Meghalaya ka jong ngi. U sei u ïalam hangne ïa i Pastor Ankit lem bad ka team ka jong i. Te kata ka long ka jingmyntoi hapoh jong kane ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Ngi phai dien tok. Ngi i ba ka Cherry Blossom, haba ngi leit sha ka festival pyrthei hapoh Cherry Blossom, nga ong ïa phi, u bym dih kiad u la dih kiad, u bym ïa shoh briew u la shoh briew, u bym tuh u la tuh, u bym leh kam awria u la leh kam awria. Ka kynthei kaba sotti na ïing ka mih sha ka Cherry Blossom ka long kaba wanrah jingpang hapoh jong kane ka jylla ka jong ngi. Kata ka dei ka jingtim. Lada ngim nang ïa ka ban pyndonkam, nga ong ïa phi, ka don ka jingtim. Ka don ka jingtim lada ngim nang ban pyndonkam. Ngi im ha ka pyrthei, ngim dei ïa ka ban leh tam ïa U Blei. Lada leh shi leh, leh shi leh tam, U Blei un peit na bneng arsut ïa ngi, un ai ïa kata kaba ngi kwah. Da ngi kwah kaba sniew, ne ngi kwah kaba bha. Kata ka dei kaba nga kwah ban kren ban ong ha kane ka por kaba mynta. Te kam nga sngewkmen haduh katta katta ha kata ka festival Khristan kaba wan i Pastor Ankit lem bad ka team ka jong i, nga ruh nga la leit armet bad nga la sakhi la ki jong ki khmat. U briew uba accident la ka bike, phak, ka khohsiew bym don shuh, ha kajuh ka por khrok khrak tuk tak. La long kumba leit welding ïa ka nar kaba la kat, kaba la jot, ka la wan thik. Kumta, kata ka dei ka bor ka jong U Blei. Te shibun ki briew kiba la duh jingkyrmen, kiba don na pdeng ka jingthiah pang. Ki doktor ki la ong ba ngim nym lah shuh ban pynkhiah. Te namar kata ka daw ka ktien ka jong U Blei ka ong, ha u briew ym don kaba lah, hynrei ha U Blei keiñ ka long kaba lah. Tang ngi donkam ïa kata ka jingngeit. Ka jingngeit. Ka jingngeit. Ngi donkam kata ka jingngeit. Kiba bun ki paradoh ki parasnam jong kane ka jylla Meghalaya ka jong ngi ki la ïoh ka jingkoit. Ki la ïoh ka jingkoit lyngba da kaba U Blei u ktah, u ktah ïa ki. Kumba ong ka ktien jong U Blei, wan phi ba thait ba khia ka jingkit, ngan pynjem ïa ki. Pan te yn sa ai, wad yn sa shem, tied yn sa plie, ong ka ktien ka jong U Blei. Te namar kata ka daw, kano ka long ka jingkyrkhu hapoh jong kane ka jylla Meghalaya ka jong ngi? Kano ka long ka jingkyrkhu hapoh jong kane ka jylla Meghalaya ka jong ngi? Lada ngi nang ïoh shuh ka jingsupport na ka government lei ban wanrah beit kum kine ha ka jaka jong ka Cherry Blossom Festival pyrthei, ki wanrah da kine, kano ka long ka jingkyrkhu ïa ki briew ki jong ki? Kano ka long ka jingkyrkhu ïa ki briew ki jong ki? Namar ba ma ngi ki briew, ong ïa phi, ngi don la ka jong ka jong ka kyrdan. Bun na pdeng jong ngi kiba duk kiba doi, ngi mad ki jingeh. Ngim don lad don lynti ban leit sumar sukher sha ki doktor kiba lut da ki phew phew lak. Hynrei haba ngi phai bad ka mon ka jong U Blei, tang shi khlieh mat tok, shi suka ruh ngim lut, ngi ïoh ka jingpynkhiah. Kata ka dei ka jingkyrkhu. Kata ka dei ka mana. Kata ka dei ka manna kaba wan hap na bneng. Kano ka long ka jingkyrkhu? Ong ïa phi, ki briew kiba leit sha ka Cherry Blossom, ong ïa phi, ka dih, ka bam, ka tuh, ka klim, ka thok, ka shukor, ka shoh briew, ka pem briew. He? Ha kato ka miet kaba nga leit sha kata ka festival balang Khristan, ym don uwei ruh ba buaid. Kat kato ka briew da ki lak lak ngut ki briew, ani ka jingkhapngiah, ki kali ki motor, ong ïa phi. Ngi lei, ngi hap ïa ki jat tharai ha ka 1 kilometer tam ïa ka jingblok. Ka jingblok, ka jingtuid jong kine ki briew. Hangto ka la pynpaw ba ka jylla Meghalaya ka jong ngi ki dang kwah shisha ban leit sha ka kam ka jong U Blei. Ki dang kwah shisha ban kylla ba mut, ki dang thrang shisha ban ïakynduh bad U Blei. Nga ju pyrkhat ha ki por mynshuwa, ha ki por ba long kane ka Cherry Blossom, ani leh ha ka kam pyrthei pat kata ka ïa ñiom. Tip. Lada wan u nongïalam da bar tip. Ym don ba leit sngap. Nga shu pyrkhat kumta. Hynrei kata ka jingpyrkhat ka jong nga ka long markhongpong. Ka long markhongpong bad kata ka mon ka jong U Blei. Ta kein kaba ong ka ktien ruh, ka jingmut ka jong u briew ka ïapher bak la bak bad kata ka jingmut ka jong U Blei. Ka ïapher bak la bak kata ka jingmut jong u briew bad kata ka jingmut jong U Blei. Nga i hangto ha kata ka Cherry Blossom te leh tang kano ngut palat hapoh 70, 80 hajar kumto ïa. Hynrei ha kane ka festival Khristan ki paidbah da ki lak, 2 lak, 1 lak tam ei ei ki ïa poi ha katu ka miet. Ani ka jingblok te phi ka bym lah ban batai shuh. Ka jingblok ka bym lah ban batai shuh. Shibun ki mynsiem kiba kordor. Nga peit shadien, nga peit shakhmat, nga peit sha ka diang, nga peit sha kamon. U paidbah u ïarah kti lut. U paidbah u la ïoh mynsiem lut. U la ïoh mynsiem lut ban duwai ban kyrpad ïa U Blei namar ba ngi ki briew, nga ong ïa phi, ngi don la ka jong ka jong ka pop. Ngi don la ka jong ka jong ka jingduna. Ngi don la ka jong ka jong ka jingeh. Nga ainguh ïa U Blei. U Blei u dang ïeit ïa ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Nga dang mut ba U Blei un sa thang noh ïa kane ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Namar ba ka jingbymsap, ka jingtuh ha ka kaba la palat. Hynrei ki bangeit ki jong U Blei ki dang ïap. Ki ïasaid bad ki buh jingduwai da ka por sha ka por. U Blei u la ïohsngew ba kata ka jingduwai jong ki bangeit ka la poi sha ki tyndong shkor ka jong U Blei. U Blei u la ïohsngew. U Blei u la ïohsngew, u phah ïa u da u pastor Ankit hapoh Bhoirymbong. Kano ka long ka jingkyrkhu hapoh jong kane ka jylla Meghalaya jong ngi. Te paralok, ngi ïa nangne shakhmat ruh, to ngin nang pynbuh ka jingduwai. Bad ngin pyrshang ban pynkohnguh ruh ïa ka government ba kin wanrah kum kitu ki bangeit ki jong U Blei. Ym dei ki bangeit jong ka pyrthei. Ym dei ki bangeit ki jong ksuid. Ym dei ki bangeit ki jong Soitan. Lada ka government ka wanrah ïa ki bangeit ki jong Soitan, ka jylla Meghalaya jong ngi ka long kaba la tim. Ka long kaba la tim, ka long kaba tim. Hooid, balei nga ong kumta? Namar ba ki leit ha ka Cherry Blossom, nga ong ïa phi, ki briew ki ïap briew. Don ruh ki briew kiba ïap hangto. Bapli mih na ïing bad ka bike, leit da ka jingkmen, leit tam sha accident, shiteng lynti. Hynrei ka kam pyrthei, nga ong ïa phi, ka don ka jingma, ko ki para, ko ki pardoh pyrnam, ka don ka jingma haba ngi shakri ïa kane ka pyrthei. Lada ngi shakri ïa U Blei, U Blei u long kata ka stieh, kata ka stieh ïada. U Blei u long kata ka stieh ïada ïa nga bad ïa phi. Te kumta paralok, ngi duwai na bynta jong kane ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Nangne shakhmat ruh, to ai ba ki briew ki jong U Blei ki wan tuid hangne kumba tuid ki wah bah, kumba tuid ki um ha ki khlaw ki barben. Ngin nang pynlong ka jingduwai kaba kyrpang. Ngin nang khot shi khot, ngin nang pynsngew shi pynsngew ïa U Blei, khnang ba ma u u dang wanrah shuh shuh ïa kita ki briew ki jong u, kita kiba u hi u la pynkup bor, u la pynkup bor, u la pynkup burom ïa ki, ba kin wan hangne ban pynlong ïa ki jingïaseng, ban pynkhiah, ban pynkylla kaba mut na ka jingeh sha ka jingjem, na ka jingïong sha kaba lieh, na kaba lieh sha kaba kham lieh, na kaba byrngut byrnget sha kaba phyrnai. Te tang kane paralok video jong nga kane ka por ka mynta. Lada phi sngewtynnat, sngewbha like, share ïa ki paralok ki jong phi. Ka long ka jingkyrkhu ïa nga bad ïa phi. Khublei shibun.